senang agak baibat titas idol kan lembat ni ibalong way ni ginong mi kmat na ni dong katan jungi badan kejikit klik ramta jong la dong katan bat ramta kari ba kajai gudri ba koi tiba ni priang sobhai fi la baso burom akan ni klip mat na kalian juga taksi asian sora ayu kengin ong Ahmad Jofi Revidan Haman Kipor Baro na kaliang jong i kumunong mi khmat na ni than jungi MDC bat menta ni singo bak karan di kal khamra lamar ilong ru chief executive member akan council de kamen siu ka bakhra kumunong mi khmat jungi bat ka jingyo i jinga ki bat da ji solam na mta jungi ki biadan ki bebu ki kali taksi nado ka sitang senia jong arfantrik jong brai match ni le kendu sibun ki jing bat ki jing penia jong ka sarkar kemi sarkar jela ka jing bela ka kamai ka ji jungi kelahir sibun bat ni kendu sibun ki jing ki ye ki sem ki jungi kat ado ba teng teng ban yo ni myo shu ban ye the tet step men met de ba ni ko ban shu ifi ba wat apren jo kan ni lockdown ha dah babut baik batunti ya ka protokol ka jimpen baik je sarkar ban ngi na kalian ju ngi hap ni tu sai ban ngi kren ka sai bayangi ki taksi wa sya'ban kamai ki even bat ki at lembarkat kum kita rek kisngi baki kilabu bat ngi le kum taru dan kisngi biya tak safau kali ngi dan ngan saung ke tribun 11 bet kat nugi dan biya tak arfau kali arfsan kali hang kisngi dan lain ni dan ki kali ke babun ba te ka kamai pada ruban siong kali komuni ju siong bengi tap pas jar ni myo syu menta yang tap tang arut long bala ba sebab ni keren bagi bor ki bahalor hakani iya kani ke benta man perkhat lem no benta jungi ki be im jak po na kani kamai soal taksi administration wa dan belum finance tri juga soal administration pendala Tempat yang disungguh kerana nanti iba parti W5 belum CM Justice Council. Lapun si orang banyak kalian jadi taksi ni lak duk kamai. Si di dayo kenawan kamai kaji kamai ni kami hak su kena pedang yang kata bagi orang yang atau dengan saai di Arab ni mentang sini hak boleh buat ukha. Jadi kalian jadi kesuara taksi nasional ni aku boleh sibuk nak api. Waktu boleh nak kerku api. Nak kam kecing saya api. Tu boleh nak kerku ya bi, nang baga kam waktu bat nang ta komu chief member jong hasil diskusi boleh nang IP ka board, nang IP ka jing sempang, nang IP ka sap, komu nang yalam, ba pinang la ban peniai baik ya nanti ikam ibadai nang ta kari bat jai merin. Boleh sibu nang ta jing no senyang ni yang ni kum ka suara taksi nasional nyemlai ban su kuliah. Boleh tang jing kublai, bat ka jing duai, nang ta jong pi, boleh IP ka met jai plan, nang la ru ba pinang peniai baik ya kikam saprang dan kalian jangan kesuara tak nation ngidon aku lu cispa andropo di tang gini kita lihat boleh sibuk dah advisor jong kanika Sora Taxi Owners and Driver Association bolong ruway neki riurang ba ubang aju ya terikam lang bat i nakapor syakapor ba pasbon ni balong u skatri jong kanika asyan badeng lain bedan lang hari kapur bad baru ki nongket kam ki bah khmat ba boy ki we ki bah nganum jer kerteng bad kham tam ya phi ki try bad kumju ru ki nongnya kali kamai hakani ka than sora kujungi kumbala penpau na kaliang jong advisor ngisung thu ba hakimi ki khendiat tayo ki baladap ngilhap ban mat ya ke jing ke bakrau hakani ke ri ke jongi hak state ke jongi bat wat hak perthei hi barok kawe hak bangi hap ban yale thma ya kani ke klam leng ba uni covid-19 hoi ke sarkar jela ba ke sarkar India kala hap ya ke ban penbanano da ke lockdown bat ke curfew hak bangi ladu ya barok ki jat kam kijat jing turai ban kamai ban kaji lani kum mafi ki banyak kali kamai
namar babaro ki brio ki lahap man syong bet yen den re dan lenti pat da kawai pat kabala banyada ya kani ke jingpang ban ngakwa banya thu ipi ha kani ke step bah pedeng jok ini ki jing persyang baro nakaliang jok sorkar nakaliang jok ki dorbar snong nakaliang jok ki nong snong hi baro kawai bang isngo ban aingu ublei bahadu menta kesengi ke megalaya dan ke state ke jongi kelalai magani ke jingpa temre hapdeng kimi ki kendia sengipat namar baki don ki perlok ki perdok persnam ki jongi kinok samla puli ki jongi ki betrei ki we ki benta jong kari India ki belawan pai selagi jong kisnong balese hakani ka thai ki jongi ki don tengi hap bani long husiar bani sumar bha namar ba kiwan lagi jaka ki ba jur bha kani ka yang jingpang tenre ngamong ba pat bangi dei ban don ganu ka jing sngo tieng naga benta jongki tenre ka dei tang ka jing sumar pat ka bangi hapan pen kerpang yaki hagi jaka ki ba kerpang ki ba kasnong lani ka sarkar ka lebu te ladang ibu nanti ya kani ngange bangin light par hagani ka ri ka jongi now ni yang jingpang te ko malapan sngo na kalyang skat turi la phun yang hakini ki khendak sngi ki bladap yong ba phim perkhat lemo naka benta ka asen ke jungi naka benta ki nongnya kali ki jungi ki baladu kamai menta pajan arbenai klem pentut ei klem penslam naka liang ke jonga ngala kongu namar bangas don hi ke jing sngo naka benta jongpi wat lada don na preng jongpi ki bahap apo konsusi ke jonga ki bala don ki long ying na ki snong ki thau ki jongpi ki bala yo e ke jing yarap ru nai nga sung thu e ke jing ket ke bakhia ke jongpi kum ki kpa lani mo kum ki nong ri ki nong sumar hai hasem ban pendap ya ki kun ki ti ki jongpi ten re ha ka por ka bakum ka ni phi su thu kum u nong mi khmat u jongpi kum u MDC lani kum tau nong yelam jaga council jaga ni ka than ai bor ibaret ngala ong yus ket teri la kum nu to ngan persyang ngala keli ikat nungut phiedon bat ngala ong to ngan persyang na kaliang jonga kat bangala isen ai hai bor ibaret jonga ban ya no senyang lang ya phi da ung niu khao kum ke jing kersyan ya phi hakum ke ni ka por nganget pin pediang ya ke ni ke jing ai ke jonga wala kalong ka baret ru nganget kan long ke jing kerkhu na ka banta jong phi kan long ke jing kersyan ni ki yang kisam ke jong phi rei ngisngau tenat pat ba hakum ke ni ka por ka sarkar kala sedang ya ka ban penjen sur ya ka let kawan ya ka trei ka kta ka jongi kum kinong song snong bat nga kerpat ya phi ba phinya trei lang ba ka sarkar ya ki jing mana jo ka sarkar khamtam ha ka kamai ka ji ka jong phi ba phin phiru banyak kali ya ladi phi ban nong ki ba husiar ya ladi bat ha ka jo ka poru ki de ban ong ru ya ki passenger ki jong phi ba ki de ban buat nanti ya ka ka sarkar dor lani ka bai kamai ka jong phi ngen sa persyang na kaliang jonga banyak keren ba USDU mentahi ba lakum no ba ka dor ka num dei ka beret namar bala sungthu ba phinum la ban ket palat ya ka arngut te kani ka ka jing ka ba phipat kinongnya ngi sungthu ka ka jing ka ba khrau hi lada menta phi ban ket arngut nang ni siapo mau melu ka ba ka dor man swale se ka long tang si pho ka san tengka marwe Nri mentah pihak pan simpat tak wei kadua nama pimlak pan kit wat tang ye ka kapasiti ka balabu ipi dengan ni kalong ka ngan sa ong USDO ba unsa arrange ka meeting bat pi ki nong yalam jo ka ASEAN nang ba pin ya kenduk bat u ban batai kham banya ya kani ka benta nang ba nakalian ka sin iru inshallah ya ka ban pensngu ha ki bor jo ka sarkar ba pe ka transport ba dia dei ba kani ka dor baik passenger bat ngadakan ni ka jingalang ru ngakwa ban apil sa kinong song sinong baro ba kipat ba baro ba hakum kani kapor ba phim dei ban ya thnum banum dei ban ya ut pat ya ki driver jongi ki bepli ki ba im jak po nang ne balada ki kum siam ya ka dor ka ba khampalat ya ka jing snow ka jong phi phin hap ban ya sno tilang hakum kani kapor umdei ba ki sim ka bu ya phi rei ki hap ban se ban le kumta nama phi suthu ya ka jing lot pat haka phnyang ka barem menta tang silita ka apoi hadu mo rapo khandai pho tengka tena takadau ki hap ban penmi ru ya ka bai phnyang ka jongki tengah kerpat ya ki pai ba nong song snong ki nong song snong ha ka thai sora ba phnya
straight lang but ki driver ki jongi ki ba im da kan ni kamai tengam don sibun ban keren ngasu kerpat yapi bahakum kan ni kapur kum ngaju keren haman ki jingalang ngong ba kan ni kapur haka ba pinha ban perkhat na ka banta lagi jong ki jing im ki jong pi hapdeng jong kan ni jing ngakhot ngawer yapi ba pin phai ki khmat ki jong pi sha ublei trai kan ra nong bu nong thau ba undan rengkat ba unri ba sumarengi hakum kan ni jing ditang kini kentien nga ai kublei pi baro kublei sahaja ngo besar jangan nikah Sorat Taxi Association di bak di Toskan di bolong MDC bak aku kuaru bolong chief executive member jangka district council bilangi bak kamtam ru ia baro ki parakat jangka Sorat Taxi Association di aku boleh pi ba dak ji don kat jong pi akan kapor kolong ya kabangila apa ya kenduk kumni badai lembah ke jing don jong pi ru ngiyo banyak share lang iyo apanya rengkat ru lang bat ni hagan ni kapor kaptam aku gid gisni jipor bedap dak jing jinja sudah tining kong ngapen pau ko jing songo ya i iba titos si balong u loyalam jong kari pakajat beri u jongi ba kaptam ya ka bai ron ra ngi ya ke jing ai so pha ki jongi yan ba kini ki jing ai so pha ki jong pi ni kum ka association ni pedang so pha ya pi ba u blei ne kut khu ya pi nang ai pi kamet ka pakot ka bakhya nang ai ru ipi kapang ya kata jing start ka ba blei un ai pi ka bor ba pinala panyalam ya ka ji ba ka jai benri u jongi hi ba kapang ru ba khamtam ru ba pinala ru ba nyadon rengkat ru lam ba ni kum ka association ba nang ni sakmat ni don ki beta ki bakrau ha ka pangiyo berpendap ya ki kam ki bedai ba ka association jenrei ha ni ka por nganum la ban je ru di baro retang sikitien akatien ngangi skamba bleu ne kirku kharpang epi ba ai ba ka jing sakri gi jopi khampam ye ki pai ba kalong ka jiminto ye ngi khampam ki badan ka kum kan kapor ka jing dup ba ka jing kurdu ya ka bangi kum ki driver taxi nge kindu hagi ki por ki gisni retang ki ki kitien ki ba khandiat ku bleu sibun ba halo ki jing no senyang gi jopi bleu ne kirku epi orang ai epi ka bor bitang la ba tri khamba nam tagari ba kajai penundi tagi dikentian ba kendian ku boleh sebut so ku boleh baro mo si have the meeting SBO mo kalau ban ong pelit na do man na ya syong kalau ni ya mo boleh sebut Kena gini, nak kena. Oh, teman belakang. San kena, saulah. Amnes, senang amnes.